at your feet, Lord. It's less than you deserve. Far more beautiful, precious than yours. Some of my desires and follies of my joy. The jinx that by you be quarter bang a done. Judging a tetrai, body hung and love. Long by eating none. God or ya jinx le. Long jing trang jong a lembat good jing men ka ta. Kum ka sam ka chao tono. Jung a baro, God or bang a dawn. Kajajung ming a iti, body hong am la. She born ka born am done. Ski jung a ha me. Kajajing in me I come down and in the mouth jong me. That I have left, it's all I ever were. And bring it at your feet, Lord. It's less than you deserve. So I've little strength, and all my days are few. You give your life for me, so I will live my life for you. You spill your blood, and I spill my heart as an offering to my King.
jom so Ipliang sopaya pi baro haka kertenga jong Yesus Kristus ba Nazaret. Banga ai ko play pi baro gitu ki ba jupe ya kandi ka program ka ba ipastor ju shakri ring ba kandi ka YouTube channel. Banga pliang soparo ya pi ki pompa ju ngap ya kandi ka channel. Banga nge skam ba piru pinda pelai por kanang handi ka por ban ngap ya ka ketien ka jong Blei ya ka e ka ba ishakri jong Blei in yo ban ai ya kandi ka por. Banga nge skam ba piru pi pet ya kandi ka YouTube channel. Nge skam pinda yo ban ma di ka jingker cool ding ba ketien ka jong Blei te to kani ka por ngi puli rang ba ka ketien ka jong Blei na umathias kana nong ka ba khatwei ka do khat ka ba ar phra ka ba ong tuan hanga phi baro ki ba thai bat ki ba kya ka jingket tengan penjam ya phi inges kam ba dei tang utrai bala ban ket gi jing kya gi jing e ka jing em ka jongi te to kani ka por ngi le ban pendam ka jing dwai ku twai ji su ba ko de ngi wan ka twai khamat ka jong mi ken Blei twai ngi wan ka twai ji su ba ko do ka do no chung ka jing ngoret ko twai ji su bi ba twai ngi skam ko twai ba mina kar khu ko twai u pai lang u jong mi u ba pet ya kan ga channel kan Blei u ba ngap ko twai ya ga ketien ga jong mi kan twai ka ba ka e twai ka ba min yo ban kren kan ko por ga Blei kan dalong ga jing kar khu ko twai ya ki ba pet ya kan ga jing shakri ka Blei ki ba ngap kan ko por ga Blei kin yo ma shi bon ki jing kar khu ba twai nge skam ko twai ba ga ketien ga jong mi ga don ka kular ko twai ji su ba ko da ba ga ketien ga jong mi ko ong ka Blei ni ki sam ka Blei ba milong u Blei u bom ju sam thia lam ni yo thia Baturai ngi ngat skam kandu ko por ka bangi don kam kan Blei ngi wan shami ko tuai kandu ko por ko tuai ji sub ko don mi sngap ko tuai mi pet ko tuai ga jing em ka jongi ka Blei tuai ngi ngat skam ko tuai ba khandi ko por tuai bangi yo ban snap ya ka ketien ka jong Blei tuai ha bangi don kandu ka jaka he ngi ngat skam ko tuai ba da umin siam u jong me ka Blei un yo ban ka tai ki bre ki jong me ha bangi snap ya ka ketien ka jong Blei ngi ngat skam ngi yo shi bon ki jing kar khu baturai ngi ngat skam ko tuai ba mi da kar khu no ha kani ko por ke Blei tuai ngi da IT no ko por baro ka batang sa haki keti ki jong mi ha ka teng ke jong Jesus Kristus ba Nazaret amen te to kani ko por nga IT no hai pastor P.R.DIENGDOH ban shim ya kani ko por ngi ai ngu yo Blei hagane pat kesngi ga bangi yo ikaban ai biang i fi gane ketien ke jong trai kade ga recommending nga bangan ai ketien ke jong Blei fi malage Sunday but kade ga jing sngongu yo Blei banga yo ikaban share ga ketien ke jong Blei malaga por ngayo I shibon ba ki priu ngap but ngayo ru shibon ki jing yathu lani ki report ki banga yo na ki babon ba ki priu hak po ka ri khasi jaintia jingi wat shabar jong ri khasi ki jingi ki besngau thu ki ketien khasi ki pha ya ga jing ai khu Blei but ki shamme ga jing ta ga jong try lamba ki ni ki program ki bangi kren na ga jaka malaga por but nga ai ngu you Blei na kamta jong fi ki besngap but nga ngech skamba sachisin pat meta ga sngi nga dan ga ban ai ya ga ni ga khubor ka ba lesi pila yo I ga kerteng ga jongka but nga khwa ngan ong fi ga ni ga pora ba nga kran ni ga ni ga tien ga jong Blei sha ngan pen I fi kat tu kat ni ki nongrim shwai ga bangan ai ga ni ga khubor nga khwa ngan pen I fi kat tu kat ni tli ki nongrim ha ga nu gu kom pin yo amat I ga jingker khu na ga tien ga jong Blei ha ba fi snap I ga ni ga jingkran ga jong amata ga sngi ka baning kong nga khwa ngan ong le pai fi ba ka baning kong e pidei pin sngo tho bala da phim plet jingmot la da phim ai ga por ga jong pi bala da phim sha skor banda snap ka wei pa ga ga jingkran kan pelong I fi finom yo e ru em no try kabaar lada pi ngap nga kwa pin ngap daga donol jong jing duai but ba pin ong try ayu medan ban krani nga mentag sngi nakani gtin ke jong Blei namar habang krani ni gtin ke jong Blei mdai mangau ba kran mdai mangau banang ban kran and rega de jing ai ke jong Blei ba de Blei ba pin pau de Blei ba ai ba lada pi duai lada pi shong ringkat ba ke jing plet jingmat nga kwa kan ong fi ga ni ke por finio I ga ni gtin kan wanra ke jing khu ya ke jing em ke jong pi namar ga ni gtin ke jong Blei ke
adan ban keren menagisngi kadai ke badan shibun ki hapo jongka ki ban long ke jingmen toy ki ban long ke jinger khu ki ban long ke jing ai men semi pi haba pi snap igene ke tien ke jong blei ke bang adan ban keren hagene gisngi fi ngakwa ngan pini fi kumne shai ke bang ya chiprang ya ke ban ai fi ya kene ban pin shai fi ke tu ke kerteng ke pilayo I hapo jong ke tu ke screen ke jong pi ke bang ai kerteng ke tu ke jingkran Pynkynriah ya ke Jingbitar ke jong blei ngakwangan peni fi gani ke por na ke Bible tang kendiat lesing anum da puli de khat anum da island nong igani halangan chipeni fi kendiat kum ke jing lamprang igani ke jingkran fi da puli yo blei ha ke Bible na mari yo blei ngem yo I u da ke nung kom ngem snotho de ke taru ke de wayne ki nongrem ki banga jukran berobor ni shakri yo blei u bangem yo I ni shakri yo blei u bangem yo ban kta lagi kti jongi Henry nget you blei day namar bangi don nigi ktien ke jong blei but hagini ke Bible ngi snotho ye ke jinglong ten rai ke jong blei but ndanga peni fi ke jinglong ten rai jong blei ngakwa bapin tip bahaya gani tang ngi peni shi ke brio bo blei day badap le ke jingi snai ngi police ngi yo snow ke brio ba ngi alap bet ba new blei bangi shakari mangi de blei u ba jinsur ke jing ai but ngi yalap yo new blei bo de blei u badap like a jing ear, you badap like a jing map, but ngakwang and ongi fi. Walit klet, you get jing long get on Blei Tunrai, get jing long Tunrai Joe Blei, u Blei bangi shakri, de Blei uba hawk, u de Blei uba court, u Blei uba dun get jing shisha, but how blame dun get jing bam hawk, u new Blei de uba janai, u new Blei de uba get jing janai jong dan tlet brio, balaban batai you hawk, but you get jing shisha jong u new de Blei, uba you get eke bo ong u but un bishar hawk you eke, la sha you get bam hawk, but day like take a down a quap pin snow to ba you get jing long don't no Blei ladapi mut ban shy you gonna get jinkran snap shuai you get jing I jing mut jonga haga jing long ten rai jong Blei le people in a Bible na do kitab Genesis fi I ba new Blei have open power you get jing long Blei jongo u de Blei u ba kwa ban bat you get jing shisha you get hawk but u ba don ga nongrim ba you get eke ba ula ong ma dan bala ban pen kelai gata day na get daw nga khwangan pen fi get por snap hangan peni fi pikin mau bo Blei tau Adam agem the people in the kitab Genesis about Blei tau Adam agem habo tau hid lagi jongikti Henry habo Adam agem kile persha ye galenti Blei ban haba kim ko ngu yo Blei people in the Bible giktin ge jong Blei ang shisngi Blei be no ikine ge P.R.DIENGDOH tau de Blei people in the Bible kitab Genesis filap ba hakapor ka jong Noah nda haba ka pertai kala baman Blei la kala ka bamut na ka batau ka pertai but filap bo Blei upen dami ni ka pertai da ka bo upen shlei ka utau de Blei filap u Blei ka Bible nda haba yo I ye ki brio ba la pop pala na po Sodom bat Gomora ngadang sidep keren ba dam dan shu ba hok dan shu ba side dan shu ba duai ngakwang ani tu pi u Blei upen damu thang da ka ding but day na kita daw nga kwang an pin fi bo nu blame day bo Blei day ba jamnot u Blei day ba ubam pin ke Jingbitar nga kwang an ongi pin nga por la da ngi baklahi u nu Blei day ba ai but u day Blei ba bishar u day Blei ba pin paw la ga jong jinglong Blei ga jong unaman la ban compromise la ne ban slalang bat kita ka bamhok na kita daw nga kwang an kran men ga sngi kat kum ke jinglong hagani ke pertai ngila day ban yap ngila day ban sha bamdu haga Jingbitar ke jong Blei ude ke dinga ba bamdu no ang Bible u ba pinihara ke Jingbitar jong do ka ba ar pateng ka ba lai ka ba sau pateng but day na ke daw new de Blei u ba habang kren na ke pong kwang ani tu pi walit berkhat ba nu Blei ude bamla u bam don por u su snap nga kwang anong fi ke por ndakala day ke por bo Blei un kup ye ke jan kup jong ke Jingbishar u u bala ban yang khmat jong no Blei Haday nga kaiga mga kwangan kran man nagasngi gaday nga kwangan peni fi ba ya ka Jingbitar ga jong Blei new Blei day ba pen pau ga Jingbitar ga jong but lada ka day ngi ban Pynkynriah ga Jingbitar ga jong Blei kadan ka way ga bentana ga ktin ga jong Blei ga mga kwangan kran kabalang ka jingger khui fi bala da kat kum ka jingle jong nga jong pi kat kum ka jing long jong kibrio hagini gisngi
Ngila day ban ha ba Jingbitar ka jong Blei. Hendray nga kwa ngan ong ifia ka ni por. Kadan ka way galenti ka mangila man Pynkynriah ya ka Jingbitar ka jong Blei. Nakataka daw nga kwa mangan kren ni gani. Nga yo i naga Bible gani. Bat ngan pudi fi naga Bible. Sngap ha. Ngini pek naga ni kaktin ka jong try. Ngan syong tang ha ka way galanong. Bat kataka day ha ka kitab Chronicle ka maningkong. Kalanong ka ba arpa way. Baro ka way gani galanong. Ngini pek ya gani ka Jingja. Sngap hangani gani kran niya usim David. Kumno ba uniw briw bala shams ngo ba hakmat jo Blei. Kaya ka daw ba uniw briw yakindu gani ka Jingja. Kabaw Blei na benang bitar. Bat nga yu iba ula jan yap bat baka jat beri Israel ka jan du jat. Tau du Blei uba ong yu yagi Pharisee ong Jisu. Ba Blei ula ban pinmi khoni u Abraham na gini mau. Tau du Blei. Walay mut mo Blei buram palat ita ka jait meri Israel na kam ko ngo Blei ula ban pendu jait bun say da ka way pat na mara ka por ka jong Moses pipuli Blei ula ban pendu jait yang ka jait meri ong yo Moses kenria shirot Moses ngan pendam ni ka jait meri bat ngan penmi da ka way pat ka jait meri tau de Blei upala ban penmi da ka way pa ka jait meri ha ka shimet ong ka ktien ka jong Blei. Bat ngan pen i pinang ni ba uniu brio uba ka Bible kong u brio uba kat kum ka donut ka jong Blei. Utaw Deus David. Ngan penifi kendiat coba ngan puligil nang ka baar puway. Sngap ha namar kaniga ktien kaday kabang ngakwa pinda syay mentagasngi. Bat ngakwa ngan penifi ru yakilenti hang ni balay bitar. Bat kumno bo Blei kundriya naga Jingbitar ka jaw. Bat ka ega daw bo David uya kendo ega naga Jingbitar. Tong ini pet yaga naga Jinglong. Ka jaw David nadu basedang kendiat. Fikir mau David uday tang nong ap lang berat. Andai Blei udan ke jing khat ya ke jing em ke jauh. Ula say uba ula Pynkynriah no yo sol ma ke jing bam ko ngo ke jauh. Bat la pen sle yo David bo long si em ke jait meri Israel. Bat ndau long si em pipuli ke Bible ngan chu yalame Pynkynriah. La pipuli marsen kio ke kat u David ule ka badai e khmat jong try. Ule ayu ke Bible kong u walame ke sendok ke jong try. Shaga yeng ke jauh. Bat ngani tu ipi tau ke jaga ka biang bahai ke sendok ke jong try. Bat ngani ke pensngo bahai yo Blei. Baru Blei ula iet yo David adu kata-kata bo David ula ruai ula syat khmat jo Blei. Bat ke jat beri Israel kala kemen namar ba u David ula la ban wan rai ke sendok jutang ke jong Blei. Ngan syat stat namar ngakwa ngan poi syakal nang ka ba arpuway. Ndaladap nang ni u Blei ula syamsingo bahai yo David pipuli na nang ka ba kanyo u Blei penang ke jutang apang jong Blei baru David. Lakhat ika ke Davidic covenant hagaktin English. Lani hagaktin ke sing alaban ang ke jutang ke jong David. Kabau Blei yete baru ni brio. Bat ngani tu pindaw le yete jutang baru David haganing nang ka bakhanyo. Pipuli nang ka bakhat pra u David ula peniar ke hima ke jong ke jat Israel. Blei ula don ringkat ban uba ula nang roy ula peniar ula job tma. Bakat siya kabau let u job iki Aman u job iki Syria. Bat pipuli na ke Bible nang ka ba arpo u kerkot iki Raba. Bat nang tali u peniap itu ki riurat ba. Bat kani-kani ka ba kraw kabau Blei ula ay ke jing job au ni brio. Ula kiyo siya jirong nga kat. Ula siyong nga jaka ka bahalor. Barog ka pertega septing ino brio. But barog ikon Israel ki pet show David kumu way na ki brio ki bakrautam. Hapo ka pertega barog away. But u Blei ula bu yu u naga jinglong nong ablang brat. But ula kintiw yu u siya ka kerdan ka ba u Blei ula bu yu u hajirong tam. Ba unong usim u bahakli tam hakajait min Israel. Nakwapin singa bahay ni ka jingkran. Dapat bahag Bible ko ang hagalanong ka ba arpuway. Ngini sedang nang ni madagasngi. Hagalanong ka ba arpuway ko ang usaitan ula yang yale yaki Israel. Bat ula penki yo David ban nyaw lani ban ken yaga jingbon jangki kon Israel. Nadunang ni ngan sedang yaga jingkran. Kan mau ka jingile jang usaitan kam juwan na gapor ka bapidan na ka jinghe. Usai tanum juan yale igi brio ka por biki dona planga jaka ka bahiyar ka ba no mensim. Usai tanu usai juan yale aga por ka ba pidana jirong ba. Nda haba kila roy nda haba pisok nda pikiman nda pilapoy si ka pusyan ka ba si jirong. Hang tao usai tanu unwan da ka way ka jingile but un tap da ka way haga do not jong brio. But ka taga day u tap how David da ka do not jong ka jing sarong. Upen sarong ya ka download ka jauh David. Upen ki yo David baun layu. Ban penlong yo David sengap ha baun nyaw ya ka jait min Israel.
balay nga ang usarang namar u debit hang ni utip bakam day inray namar ga jing penki jong satan daga jing sarang ga dono jong u habban panyo igi kon Israel ban abo panyo igi kon Israel ga bapen pau bau debit u kwa ban tip bahagapor bau longs ma u kat no ki roy igi kon Israel u kwa ban tip adu kat no ga jai Israel ga nangyar hakabor jong ga jing longs jong uklet no ba de Blei ba peniar uklet no ba de Blei ba penlong AAU uklet no ba de Blei ba sayu na ga jinglong nong ablang berat ba unlong sim juga jai Israel ba dai na ga takadaw da pipuli ang ne nda habau debit upaya ga jaka ka ba hajrong tam usaitan wele yu unda upaya ga jaka ka ba hajrong tam ngakwa pin perkhat ba ga tagaktien nda haba pipoy haga position ka ba hajrong tam dai hangta ba usaitan uanyele the check ba ga ne ba pinum ham aga Jingbitar ga jong Blei Jowai figi mishakri utrai the pet bahaba habo Blei penan kami fi habo Blei kuntiu ge jing em ge jong fi walit klat ya kan Nongkren nang no piwat walit klat kumno Blei say fi ban upenlong AA fi dan peng jong fi wal ala pim de shakri bahai utrai hendai walit klat no Blei ula ge khui fi ge yeng ge sam ula ai fi ge spa ge po ula kuntiu fi ge nang ge start ba teng teng kawan no ge jing sarong bat file ben yi wei bat fi de perkhat ba dei ma fi ba penlong hi ge ngak kwa ngan ong fi kata ge jing sarong kabanyalam yo brio shega jingjat but pipuli na ni Bible ngap hangan pen ipi na kitien ko jong trai kay ga bijang ne namar kadi ga ga mga kwa ngan pen shaifi nda haba ga jing sarong ga kiyo ga Donald jong David na mo satan pen kiyo ga jing sarong pipuli na kitien ko jong Blei u ong yo jawab yo way na girang ba sipai ga ba khmat tam jong ang kilet ban kenyi ki Israel na do Beersheba hado dan walam ktien nga bangan yo tip ego jing ken jonki pipuli na Bible nga ba nga kwa pinyo ini point u jawab brio betip yo Blei de nong yalam sipai jong David u jawab u ang how David tu try un penlong yelo pai lang shispa sha shu ya kaba kilalong hendrai ko kenrat usiem hatu kimlong barok gi shakriu kenrat jonga balai bo kenrat jonga upan kum yegane balai un long ka dau ka jing bit pop hakari Israel uang yu sim David u jawab utip bagani gede ba bakla uang yu David uang balai mekwa banong ka dau jong ka jing bit pop ha Israel siya nga nong ifigo ay kapoy nang ni. Kapoy nga bang akwa ngan kran nang ni gaday. Ban na pipuli nang ni u jawab uladap kran ni kaktiyan ka ba day. Hendray u David u ang ini kaktiyan na pipuli u ang lakum taru ka lakamla kaktiyan u siyem ba ni u jawab na magataw jawab ulalait na ulalait yung bahay ki Israel barok ba ulawan si Jerusalem. Uhap ban kongo iya ka hukum ka jaw siyem David na mauday ba na nagabor. Ngakwa pins ngap bahaya gini. Upriu ubaga jing solong kalayo aga donu jang o. Ju ngap wat habala pen I ki wairu ki basngol to bakam day kat kumkaman jang Blei. Kataga day ka problem jang ki priu ki baga jing solong karung. Kim jutre ban priang yaga jing pen I jang ki beret. Namar bakitip baka ega bakile kadai ke babakla hendai nda haba ka jing sarong kala tap lup ye ka jing mot ka jong brio pinlap tre ngap ka jing angki wei ngakwa ngan ong fia ka de par u David u tip ye ne bakam dai no Blei kanigam dai ka plan jong Blei u jawab u tip kanigam dai hendai nda haba ka jing sarong kalawan pinyo I ka matla lut bat yo I ka eru dai ne ka takataw pinlap baka point ka bang kwa ngan kran ka dai u brio u baka jing sarong jong u kalayo jutre ban ngap ega jing pen I jong ki wei kata de ktien ka bang kwa ngan ong ifi but people in the Bible ngap ha people in the Bible ktien ka jong try ka ktien ka jong Blei ka ong u jawab u haban lai nyaw ka jai Israel baru sedang man ken wa jing ken ka jai Israel people in the Bible jawab ulai jing ken lang yo pat ba how David bad ki Israel barok gilalong si jar si spa jar ki barak wat lam bad ki Judah gilalong south spa nyaw po jar ki barak wat lam handai ki Levi bad ki Benjamin msim la Kenya du jo adien preng jongki namar ka ktien us im gilalong ka ba isi how jawab u jawab sngal tenan
tang bau haban le fintip tang gani kadai ka ba ngipen baklaya ka ikhtiar ka bau bleu ai tang da ka kiu ka jing sarong pipenan kam baklaya ka ikhtiar ka ba pio no blei kata kadai ka ba ngakwangan maham kata kadai ka ba ngakwangan ong ifi nai penan kam baklaya ka ikhtiar dei bleu ba kentiu debit dei bleu ba pen ko borio bat ula penbran kam baklan namar ka jing sarong upha yo jawab bau kenda ka bori ki kon Israel baru jawab ala dau haban net ka Bible kong uklem Kenya pedeng jongki yaki lebi bagi Benjamin namar ka ktien jong David kalong ka bakirki bat kalong ka ba isi ekmat jong jawab sengapangan penevi nda haba ka nega jingle ka jong David ban patnyau ya ka jait beri Israel kadai ka ba ndai tang ba kalong ka ba isi bagi ba ijli hau jawab handai kadai ka ba pensngau si yo Blei bat ka ba Jingbitar yo Blei namaru Blei sngal tenat bau David un perkhat bau dei mau ba penroy ga jat beri Israel uklet ba dei Blei ba penroy ka ngakwangan ang ifin daw Blei bitar ngan ya stat knamanum slam pipuli na ga Bible ga ktien ga jong Blei ga ktien ga jong try ga ang kumnegel nang ga ba arfway ga khat ba nyo ba du Blei ula sngal si ye ga ni ga kam namagata ula short tangon ni ki Israel fi inda haba ga leadership ngakrani gani nda haba ka jinglong nong yalam ka yo iga jing sarang nda haba ka lindat na ka linti ka jong Blei kawan ka jing iga jat benrio ngakrani figi kemegi kpa ngakrani figi bi yalam pa kapalang ngakrani figi bi yalam ka riba ka jat benrio da ka buram ngakrani gani tongin tip iga ni gawai tongin sngow khan tongin sngow he tongin sngow bangi la bangi tongin perkhat bagi peniat bangi ka riba ka jat benrio tongin perkhat bagi peniat bangi ka jing sakri Blei tongin perkhat bagi peniat bangi ka yeng kasam kin barok kadai ke jing ai ke jong Blei barok kadai ke jing la ke jong Blei dei Blei bu ingi ke jaga ke per bangindan ke jaga jong jing lang nong yalam ndai nda ba ke jing sarang kawan Blei un bishar bet kita kadai ke jing lang jong Blei Blei ke jing sarang umla bansha teng fi haban de pet bahai ke brio de fi ang bau sarang de pet bah usarang bau dan nong rim ne usarang bu sarang klumar ngakwa ba fin sngo tho ye ke taru namar ka nong rim kam dega jing sarang teng pipen iyo brio ubadan nong rim bana bu yang kata ka nong rim piang bo sarang kata ka dega bakla hendrakin mau David ang niam dan nong rim kam jidan na ka jai beri saban patnyau bat u David upen Kenya ka ni namar kam dega kum ka plan Blei bat kata ka dega ba ko ngo namar ka jing sarang kawan upen Kenyot ye ka rukam Blei barakhat namar ka jing sarang bat ka khwa ka nong fi nda haba u sarang u Blei u ai da ka jing snang ba bandawai de jing snang ba u David uang hau Blei ngalale pop sibun bat ka kapangalale ye gani ka kam ndai mentang kerpat me to pendam no ke jingle bam hak shakri jong me namar ngalale bit sibun tiu try ula kren hau gat unong yo jong u David udang kelet kren hau David to ang kumni uang try ngabu akhmat jamel lightly ki jet ye me ka waina ki bangan le ikata me kum tau gat ulawan hau David ulang hau kumni uang try shim gat ba meman lani licenam ka nem sneo live nai ban pinjot ye me akhmat ki nong shun jong me haba ka white lam ki nong shun jong me ka lap ye me lani ka white lam utrai ka jingyap khlam license ha riken bat u angel utrai ban pinjot lagi pang Israel baro menta te tu perkhat da ka ba kumno ngan pai ktien hau tau bala pha yenga tiu David ulang hau gat nga pisa tongan hap ag tiu utrai namar ki jing isen ai jo ki begrau to wat ai bangan hap ag kti ka jong brio David utep yo Blei u David sngow tho bala no kla ka baman u Blei de badap na jing isnai Hendai pilap bau Blei hang ni ukhlem map yo David wang jet kini lightly ka baning kong kadai light snem bamen hab aganem sneu light benai men hab agi nong shon na white lam but light sngi haka white lam ka jong try daga klam nadu ba sedang ni ka lockdown nadu ba sedang ni ka jingja bon pa ngayo snow bagi keren bagi ni ka Jingbitar Blei ka bahyar nama ka ni ka khlam ka ja ka pertai ka ka Blei ai ngakwa nganong ifing anom keren kum ta men ka sngi kai ka bang keren ka dai ka ni ka pertai ka la don menta ka jaka ka ba nama ka jing sarong palat jong ki nong yalam ka jing sarong palat jong ki brio ka jing snow sarong jong ka pertai menta ka la palat hadu bagi la snow bagi la start palat bani Blei bat ngakwa ka ni tuipi ngam tip la ka ni ka virus kami nang nun rengan ong ifi la ka
kawan nang nuru kani ke khlam na kawan nang nuru nga kwang anang ifi tang kaniru ka pensange e ka pertai I wei knyang I beret I pensange e ka pertai baro ka wei but minta ka pertai ka dapram minta ka yo ka kot ka hiar lot minta ka sinshar sa khadar ka klumar lot ka pule dangne ka klumar lot ka kamai ka ji ka klumar lot ka jing shakri blairu ka klumar lot tang I wei virus I beret but tang teng nganong kami wat kataru ki briu ki dang ngau sarang halade hang ni Blei kwa ban pen I yo David ba la le ye de Blei ba kan tiu bu lang siam de Blei ba bu yu ka jaka ka ba hajrang and de David us ngau sarang u nyau ka jat Israel what habau jawab ula pen I ba de ban nyau but what la dau David upan map no Blei and de Blei la map ka jing sarang u Blei kwa banda aiting banda pendu jat ye ka jing sarang no new briu wang jet lightly gini kabanungkong men hab lai snama ganem sneo lai pnai hakti jong ginong shuan ka white lam ka jong ginong shuan but lai sngi ka kti ka jong try men hab apdang ka klam but nga ai ngu yo Blei bo David ude ba tip yo Blei wat la daw le ba klan yo tip yo Blei wang banne ka banga hab ka kti jong gibril ai ngan hab ka kti ka jong try namaru yo Blei banga shakri do Blei ba dap laga jing isnai but marsen ongum tapi pulene ga Bible trial la pa daga jing yap klama Israel teke la yap nyo po jar ngot gibril nga kwa ga tu ipi menta gibril gi tiang palat ini knyang ki ba khlem yap nyo po jar si sen yap reket mau ga ni ga jaga jai risel ki yap adu nyo po jar nga kwa ga nong pi ba Blei la pa ki angel je Jerusalem ben jot eka ba se pen jot no trial la khmi ula kla ga ba mot chimang ni ga jing pen sneo ba ula ong tau angel pen jot ke no kat to pen sange ila ga ti ba angel trial la yang jan ga kentam jang onan unong jebas u David ula khmi lagi khmat ula yo I tau angel trial yang apa ga kendau ga benang ubat la ka white lamb la say ka ti ba kner no halor jang ga Jerusalem ka jaka ka ba David ushong ka jaka ka ba ga temple ka ba kraw ka jong Blei ka dang don ba ka jaka ka ba la nyau ba ka Jerusalem ka de ka nong ba ka ba khoit ka buram jong ki Israel hang ni wangel ubat la ka white lamb benang ba ka kendau saban bami ka jat ben riu Israel hang ni Jerusalem baru David ukmit lagi khmat baru la yo I tau angel but ka Bible ko ang kum tau David bagi teman besan kila kup digi jan berni kila hap dem lagi khmat baru David ula ong hau Blei mlong manga ubala hukum ban kenyo pat ba day manga kenyo ba le pop bat ngala le boman andre gini lang brot kila ayu kini nga kerpat eme atrai Blei jonga to ka kti jome kan hab alor jonga ba ka yeng ukpa jonga andre halor kini ki pat ba jong me ba ken yap da ka klam shangan krane gini fi iu Blei hang ni u ai da ka ba ula amut ban trai sai ke Jerusalem angel jong trai bat la ka white lam ka ba baru Blei yang ni open power lagi jong ka jing kraw ka jing shisha ka jong ba ka jing sarong la ban ma bat nang ta de u ai da ka ba bat nang ta ki yap shisngi nyau power jar ki briu bat ngani tu pi ka dan ka jing yam briu ka dan ka jing pat donor ka ka jing klumar ka jai mer Israel bat pipulin nang nen da habau angel kunel lagi kti ka nong ba Jerusalem ka ktien ka jong try go David ul khmet bat u khat ikiteman besan kop da ka jan berni nang ta de hap dem lagi khmat jong Blei bat ngan pedi fi hang ni u David u ong ho Blei hatom de mangau bale pop ai ba ka Jingbitar to me kan hap lo chonga de manga bale pop mdei kini gilang brot kini kim tip try day manga bale pop but de ga yeng pa jonga nga kwa pin bat bai gani ga point fitip u Blei u tray de ba how David hadu hangne balai u kwa ba u David un hiar shagani ga kerdan ba u day ban admit ba u day ban priang ba day mau u bale bakla kata ga de ga jingkwa ga jo Blei fitip nam kat ba ga jing sarong kadang yo ga do no jo briu ju priang ga jing bakla fin lap u briu ba sarong u shai kenno yagi wai u besarong usdang banwat lenti de kawai pagarukam u besarong usdang ga ban peni ga jing bakla jongno ngakwa ngane tu piu Blei deal ga ne hadu hangne ba u David ndau pai ga jakabu yo I basaga Jerusalem kala dai ban yap de power jar u David hangne u kup de jan berni ban hangne u ong ni ga tin try dai manga bale pop
Mdai setia kini gelang berat. Balai me peniap ye kini. Try day manga baga yang ai ke Jingbitar jo me kan ha balo jonga. Kata ka dai bo Blei kwa ye ke chat brio jingi. Kata ka dai ke bo Blei kwa ye ki nong ye lam pa ke Jing Shakri Blei. Kata ka dai ke bo Blei kwa ye ki yang ki sam. Kata ka dai ke bo Blei kwa ye ki nong ye lam wa ke ri ke chat brio ha ka pertai sendan. Balada ka pertai bro ka wai men ta ka sngi. Kanang ye ka ban wan ku ma wanu debit ban kup jan berni. Ha ba kup jan berni. Ha ka chat brio Israel ka bot. Ba pen pau ye kata ka jing kala ka bomot ya kata ka jing sngo tho ila ka jong ka jing bakla ka ba pen pau ya kata ka jing sngo si ka bakraw ya ka ai ka bakila le but day hang ne bo debit ule kom no uang day mga bale pop hang ta ken ka day ka point ka banga kwa bangan ong ifi la na pi kwa ban Pynkynriah i ka Jingbitar ka jong Blei u Blei u kwa ban pen jat i ka jing sarong na ka jing im jong aba jong fi da pet baha ka yeng jong fi la na pi klamyo ibo Blei kan tiu fi pet baha la Blei u klampen kam if you come go John Blei. Pet bahala if you eat jing air give a pun kiliang. Ngakwa nganong if you debit u lepop ngan itu ngap bahang nganong ini kektin. U debit u lepop u klim me batchaba u Blei bi shari u shim u kon jo. But u yap tang way brio. And they have u debit u kiu ke jing sarong. U pa nyau ke jai meri Israel. Ki yap de ki power jar. But ngakwa nganong if you ke ni ke por. Kata ke dei ke jing chin jar la ni kata ke dei ke jing air ke jing crow jong ke jing Jingbitar ke jong Blei ya kene ke jing sarong Blei umla sha ke jing sarong Blei wang yau besarong ayo ina jingai Blei kwa banya jan baru besarong uang yau besarong ayo ina jingai ke bamot Blei umla banya jan baru brio besarong ngaduai menta ke sngi bala na pio i ke ba ke jing em ke jong fi wat lek keno ya no walai keno iki wai walai pin buat nam iki wai ngakwa pin pediang ba to ke ja baro khat ke dei ba fi dei ban tip bo Blei kwa ya ke bangin poi shikani ke jaka manong try dei mangau pa bakla dei mangau bele pop try but no poi shikani ke kerdan Blei yo i Singap ha u Blei yo ibo David hang ne ula sedang poi sege jaka baga jing serong kala jandu naga jing im ka jong o de singap ha kita ketien nda habo kup jan berni nda habo yam khmat jong Blei wang de manga bale pa baga ying pa jonga uda ong ru gini ketien wang to ke ketiga jong try kan ha balor jonga hadu ka tau David u shime ke jingkit kle tau de nong yalamo beshisha u bakla Henry pudiang badai mau bersih ke jingkit kle badai mau bakla pilap nang ne sngap ngan pen ifi ke point nda habau David u hiar shagane ke lenti ngan ong no ki weekend da u hiar shaga jaka jong ke jing snauret u Blei na penang u kwa ban pen pau ban pen i ye ke lenti kumno la ban pen ja lani ban pen do no lani kumba ong manga kumno la ban Pynkynriah ye ke Jingbitar ke jong Blei Kalenti ban pendu ye ke Jingbitar ke jong Blei kadai dagane ke bo Blei Quran how David sngap ha ngan puli ye ke kitab Chronicle ke beningkong ke lenong ke ba arfu way ngan puli nak dekhat ke ba khat pra sngap ka ong ini kitien u angel try ula hukum ye gat ban ong how David ba David un let kill but take a duan how try ke kentem u onan unong jebas but David ula let kill ke jing ong gat ke ba ula kren ke keteng u try ngakwa finyo ini ke point ngan keren ini ke point hang ni sngap ha pi puli hang ni nda ha ba ke jing sarong ke kiu ke donot jong David wat la dau pan ma ke beningkong u hap apa ke Jingbitar ke jong Blei namaru Blei kwa men pendu jaj ke jing sarong nda ula hiar ke tem jong ke jing soret ula pediang ke jing ma ndre Blei ula map tang ba Blei kwa ya kapan peni ke lenti ke khamba ha kumlo men Pynkynriah ke Jingbitar jong Blei nda ha ba Blei umot ban keren jo David u klem keren direct yo David Kata kadai ke bangga kuat pin sengap ha. Sengap kan pulih biang na dekat bekat prakong. U angel u try. Kabamot u Blei Quran show angel. U angel u try Quran show God u prophet. But u God u Quran show David. Kabamot u Blei na penang u Quran how angel. U angel u Quran show prophet. U prophet u Quran show new David u balik bakla. U besarong. Ngakwa pinyo ay kita ke point. U Blei na penang. Umla syu ban keren direct show David kumbaji keren namar ke jing sarong kaka ia ke sur ke jong Blei
Kajing sarong ka weng ya kajing jan baru Blei. Bat ngakwangan itu piu Blei umla ban communicate umla ban ya keren kamdan kalong ku matut ke network apdeng lana kadan kajing sarong. Pikiran phone kum don dah baka network atut filap sutu sutau. Kalong tek kum ta dah baka jing sarong ke kiu pinlap ya kani ke network lani kata kajing ya day ke baru Blei ke dekut lut baru Blei na blang umla ban ya keren direct baru briu besarong. Bat pipude hang ni Blei ukuran shawangel baru angel Ukraine show prophet baru prophet Ukraine show David kabamot Blei umla ban Ukraine direct bat ubrio ubesarong kata dai ka bang kwang anong fi nda haba pimyo sngaw show e surga jong Blei nda ba pim tip show kum no pin le abdang jong jing e nda pi kendo problem ga jing e wat ka jing pang ga jing crow wat ka jing ja ga jing e ga yeng ga sam tang tang gi dan gi ek gi ba ja ga jing em ko jong brio ka ba tang tang gi keno palat yu saitan tang tang gi keno palat ba de Blei betin jo ingi da pet baham dai bo Blei betin jo mdai saitan pet bahaba yo ka dan ga lenti ka pa meng yo dan ga lenti jong ga jing sngaw crow yo dan ga lenti jong ga jing le persha Blei yo dan ga lenti jong ga jing sngaw sarong namar ga jing sarong kaka ya ga kmat ko jong Blei Blei Lucifer na benang de angel rangba ubadap daga jingtam badan dagi maulanai ubababri utam ubadan bortam benang ndai habau kiu ke jing sarang wang ngan shong ke cat ke jong Blei ngan le Blei ladi dei hantau Blei be yu na benang kata ke de jinglong jong Blei ya ke jing sarang Blei umla ban yaisha wat chiminet ru nakata ke daung Jowai menda ke sngi bagane ke khubor kan play fi bapinyo i kumno fin la ya ke banyo i ke jing trai ke jong Blei ke jing em jong fi shimet yeng ke sam ha ke jing shakri ha ke trai ke kta ha ke kamai ke ji ha ke jing duai ke jong people Blei un jubab pet ba bayo ka ni ke de ke bo wit tam ban pi yo i hang ni nda ha bo Blei umut ban kran jo David Blei udang yo i ba kadang dan ke jing sarong namaru tiap ba lenti ke jong Blei ke dan da ke wei umla kran direct show David Ukran na bau angel ukran na bau prophet sukran show David kata ka dai ka bang kwa ba pinyo i hagani ka po das ngap ba i gani ka bang kran nga Jowai men ta ka sngi bangan ong ifi tongin kenria na ka jing sarong tongin ong try map yung ngile bakla tongin pan map tongin ong kadokti ka brio tongin ong kran ki wepa ki nong yalam niam tongin ong kran ki wepa ki balang tongin ong kran ki wepa ki jing shakri tongin ong kadokti ki wepa ki brio jong Blei tongin ong kadokti ki nong yalam ki nong senshara pa riba ka jait men rio tongin ong kadokti paramang nginom ya kenno si yeng si sam nginom ikran namar ki ba kadokti berobor gede kadak jong ke jing sarong bat apa ke jing sarong kawan pitep lupa kade ke lenti jong ke jing jat baru Blei sngaw tenat ya kata na kata daw filap hang ni Blei klem ikran baru David persha Blei haban lek leng bagi wepat ki sos jong ke jing ikran namar Blei la ban ikran baru brio besarong aingu Blei bo gat ulei ong hau David wang kumne wang kilet kiyo tay ke duan jong try haga kentem wonan unong jebas baru David ulai kiyo ke jing ong gat ka bola kren ke ketem try uonan ula kertiang dien baru layo i angel berki sangut ki konsen rang jong ki badon leman ki la buri ela di uonan udang syok ke ba berkat bau David ula wonan ula kmi ba ula yo i David baru la mi no na ke kentem ula demwan ela di David bat laga kemat ke kendau yo David ki bura mahdu kata ni onan de brio bubiang brio spa Rendo yo ius David bo wan shiga jaka jong u demadu kendau mani Henry David agak dikepor ula septing ula kenyo u yo kektien no Blei lang bau prophet God bau ang kilit tay kloy ga duan haga no ga jaka ka ba meyo i ga ba kloy but ai ngu yu Blei bud we da kedau yu bud ben le ene ga link haga jong onan da pi puli hang ne ga kektien ga jong try gong ndau poi hang ne David ula ang onan ai nga ga jaka jong ni ga kentem bangan tega duan na kayo try but men ay ka hanga daga dor ga babyang knang nga kwapin singa ba knang ban pinsange ye ga jing yap klam na upat ba nga kren hang ne Pynkynriah ye ga Jingbitar ga jong Blei kade ga ktien ga banga yo nang ne ka ba ang knang ban pinsange ye ga jing yap klam na upat ba fi kani ga de ga Jingbitar ga jong Blei but ban Pynkynriah ye ga Jingbitar ga jong Blei kani ga point ga banga kwa ngan kren ha ga ga por ban Pynkynriah ye ga Jingbitar ga jong Blei mdan lenti da ka wei pat ka banin kong finhaban hier ga jing sngoret but nda hapila hier ga tam jong ga jing sngoret pihap ban tay ye ga duan jong ga jing aingo jong ga jing penyesuk ha kamat jong Blei baru Blei wang yu David mare kloy
Lada mekwa yang abangan pensange ye ke Jingbitar. Baga jaj benriu Israel hangtai ke nongba ka bakhoj Jerusalem. Kanum yaplut bat bangan ngan ya da ye ke negeri baga jaj benriu. U Blei wang yo David mare kloi. Tai ke duan na khmat jonga. Ai ke jingknya ka biang ka khmat jonga. Bat ngan sipen i fenang ne David u mare. Komu khna ret. Ula leit da ke jing shapting. Ula kemenro bo yo ye gene gekten o Blei buang tai ke duan fitip nam kapan Pynkynriah ke Jingbitar ke jong Blei ke dei tai ke duan fitip adu gini gisngi fitip don ke brio ngakwa pin singa bahai gene gekten femiui menta ke brio ki ong komne ani bala khang ke jing seng te mentang mi o ki ke yeng ke jong trai but dei ne ke daung mi o le jing seng nang tade kala hiar ke jinglong men sim jingi but menta fiu i gene ke lenti ke jong saitan bo khang ke jing seng but nang tade mi o jing seng bani shekri light loy nang ta fiu sngo ki brio ki kran ta ke rukom ngakwa ngang fi gene ke por ken mau ke duan ke bo Blei kwa bangin tai ban Pynkynriah ke Jingbitar ke jong Blei ban pensange lot ke Jingbitar ban ke klam mi ke jingele baro ngakwa ngang fi kam dai de ke pilet kiu shi jing seng kam dai de ke pilet tai ke jing shekri Blei hayeng mane ngakwa pinda bat bai kata ken mau hang new David u klem la lek shapo ke duan ke badan ha ke yeng ke jong trai namar ula shep ding yo Blei kani ke duan ke bo David u tai ke dai ha ke jaga ke budan hajan ha ke lingka hang ni ha po lum ha ke ni ke jaga badan u onan u Blei payu ban tai hang to hang no pi don men ta gisngi ha ke jaga pi yo sngo ni ke tin ke jong Blei la da ka don ke jing pensange ke Jingbitar ke jong Blei ke dai ha ke no ke jaga ka pi don pi yo sngo tin ke jong tra le si ha ke ni ke por ke bang Nongkren la da pi yo i bo Blei u klem cham sngo bahai ke yeng jong fi le si pi yo i ke ri ke jing men ta ka don ke Jingbitar ke jong Blei pi yo i men ta ka ri ke jing ke don pe ke jing e pi yo i ke protei men ta ke don pe ke jing le but pi yo i men ta ka don ke jing klumar ngakwa nga no pi wale kirke ban le chi yeng mane mle le da khang ke yeng mane ka bo Blei kwa men ta ka dei tai ke duan jong ke jing Jowai jong ke jing aitilot jong pi jong ke jing klab mo jong fi hakmat jong trai ka ba tai duan kam dai ka ba pinchna duan man bo ka mometi man bo ka mau man tu bo ka ding na man bo ka no ka dur ngam kwa ban kren ni ka duan ka ba ngakwa ngan kren ta ke singi ke dai ba pi te ke donot jong ke jing la ka ba mo brad ke jing sarong penrat di khmat jo tra pai ne ki pop baro wat ke khmat ke jo Blei hala ke jong ke yeng finyo i ha ke yeng jong fi ke dan ke duan ke bala ban pensange ke Jingbitar ke jo Blei ke ta ke de ke bang ko ngan kran men ngi wala ke ke ban le yeng mane da fi police ne ke bible ko angum ne ngan si pulih kendia coba ngan paybiang si ke kubur pulih nang bar foi dekat bar fu pra ko ne hakata ka pora bo David ula yo ibu try ula paik tian u kentem ona nong jebas ula kenya hang tanama ke tabernacle try ka ba Moses o thau ri klau ko duan ke jing ai ngo thang ka dan ka ta ke jaka ka ba jrong Andrew David umla ban le khmat jong ka ban ye kli no Blei na bo shep tian ka wai la mutra u khlem la le che ke jaka ka ba dei hande ula te ke duan ke jaka ka bo Blei kuran ni kata ke bang ko an au fi mta don kam fi fin le che yeng mane ba fin pensange ke Jingbitar ke jong Blei na ke yeng jong fi na ri na ke jaj ben riu mta don kam yang abe de fi ki kristan na ke ni sngi na kren fi ke ni ke por mdai manu bala men pensange ke Jingbitar jong Blei dai tang manga ma fi ki ba tip yo Blei bangin tai ke duan biang la ke jong ki yeng ya ka ban penlong ke jing knya ka bang upi khmat jong utrai sa chi sen ndai yeng mane ndai hala ke jong yeng ka ba bisang aingo yo Blei bahagi ni sngi dan de ki hajar bagi power jar ki brio hapo ka ri ka si jantia jingi ki bedan ke duan hala ka jong ke yeng nganget ka ne ke jinglong men sim ke besisha tonginum kriki e ka ban le che yeng mane kam da don kam e nge ni sngi ka bedan kam ke dei file kum no ye ke jing shekri Blei jong pia ye uri ong ni ngi tabam no che ke jing sang tengila hiarang ila terkhong ni men tabang ngi sho ban le che yeng mane dan le ke ba ong tang bangani o kiu ke yeng jong trai ro ka la hun ka men sim ngakwang ani tu pi ka e ta ke yeng jong trai u Blei shong ke yeng mane ka bible ko ong u Blei shong ke yeng ke tau de ke tibrio ngakwa pin tip bai ke tau Blei wangam shong ke yeng ke tau de ke tibrio namar ke yeng ke bo Blei ko ban shong ke dei ke bo tau de ke ti jongo bat ke ai pitip ke yeng ke dei ke do not jong ngaba jong pi bala na ngaba me pi de ke do not barong i pin yang ke jing Jowai hala ke jong ke yeng khat yu pa ke yeng ke sam ke me pa khat ki khon ki ti wan de ke jing la ka ba mo tai ke ta duan pin yo i ke ta ke de ke ba pin sange bat Pynkynriah ye ke Jingbitar ke jong Blei na ke ri ke jaj ben rio na ke yeng ke sam ngakwa pin sngap ngan peni biang ini poi biang hang ne ndau David ulai ha ke ne ke jaka rengkat ba ke jing kirki rengkat ba ke jing khnyo
Pipuli nega Bible na bu debet wang nga onan yaga jaka jongkani ga kenta mangantai duan ni utrai men nga daga dor ga babyang khnang man pensange ega jingyap khlam no pat ba singap uang gumno onan uang debet to shemame bat to kunrat jonga us imun le khat bu ibet akhmat jongo akhmi nga ayame gi masida ban ga jing aingo thang yiki tiar sho ka ba ban ga ding yap bat ukau ban ga jing aingo bam nga ayaka baro us im debet ulang ho onan harengan thiet ikanya ga dor ga babyang nga khwapin singa ba wang ne namar nganom shim ai ga jongme yo try lani aingo yega jing aingo thang ki bashuyo ai u debet usngo tho ban tay ga duan ka ban Pynkynriah yega Jingbitar ga jong Blei ka duan ga bo Blei kwa ka dei mdei da ga bashuyo ai u onan ni u buram palat u debet uang kat ka ba me kwa ngan ai ngan ai gini ga jakai me kwa kat no ga jing he ngan ai ka ngan ai ngan ai me gi masidap ngan ai me u kau ngan ai me gini ga diang bar khat ngan ai ba men kinya khmat jaw Blei u debet u kiu ka Jingbitar ang ne u ang onan da lele nganom shim ai na me namar kat kani ka Jingbitar ka jong Blei kat kani ka jing bakla ka bangale kat kani ka jing kit kli ka bangadon kat kani ka jing ma ba ka jing sir ba ka jing tiang ba ka Jingbitar jo Blei ka la bam nyo po jar ngot ki brio bat minta kan sa bam ni ka nong ba ka ba khot ka jong ki Israel ka Jerusalem me mot bangan shim da ka ba yo ai bangan kinya khmat jo Blei kin ma wang u debet yo onan nganom shim da ka ba yo ai bangan kinya ai ngo ho Blei da ka ba yo ai kata ka de ka tien ka banga kwa ngan kran fi baro ki ba yo sngo ai gini gisngi mne bang shi duai malumala shi wat yo Blei malumala shi duai shu rak ti shu duai malumala shi pominit nga kwang anong fi ben shu ang tries en e ga rige jingi nang de shu kot ga sam ga bakandai puwei nama ba shu tip ga tu ga sam bakandai puwei bo taw ba shong ga jaka ga bari jong ba khli tam e nyu ayai ne pa ga jingka abron bor baro ka khlam ga nomwan ai jan ga ying jan kat ba ka khlam ga nangwan hagi ying jan jingi gini gisngi nama bangi kot ga sam bakandai puwei nga kwang anong fi Blei kwa fi ben shu kot ga khot ye ga lan ka bo Blei kwa men da gisngi ga dai ka donot ga shisha ga balwet khmat jong trai fitip ka dor ka baram ka bo debet Ukraine fitip uthiet ga dor jongani ga linkha ini jakai bon knyai ndatan kamai ba he ipatang khandiat bon jutay ga duan datan kam jakashi bon andai namar ga Jingbitar palat yo onan ba umur ban ai debet Ukraine ga ba khorwang nganom shim ye ga ban ai ngu utra ga jingknya ga ba shiyo ai fitip debet usngot ho ban ai show Blei deben ai da ga ba don ga dor po jongka de lada pikwa ban pensange e ga Jingbitar ga jong Blei lani ban Pynkynriah sendan ga Jingbitar ga jong Blei ba ka jingi snai jong Blei gan hier fidefin ai da ga ga ba don dor khmat jong Blei nga duai me da ga sngi magan ong ifi wa Jowai show Blei ga ba tambalai fi kwa pinyo iba ga riga jingi sa sen pat kan yo ega ba crown o Blei baga Jingbitar ga jong Blei kan Pynkynriah na ga riga jingi tanginom ada ga ba tambalai show Blei tanginom ya shakri Blei san shi pau minute tanginom wat yo Blei tang shi sngi Sunday tanginom num shi long niam long rukom mangin shi rwai malumala ngin shi duai malumala ngin shi aingu malumala ngin shi shakri malumala ka malumala ba Blei kanum pensange ega Jingbitar ga jong Blei kwa ba pin alot show Blei da ga donot baro pat ke donor khmat jo try le kumale debet yam kup de jain berni yam khmat jo try piang bagani bar khai ke bajag re ke jing bakla jingi wal it no you Blei uliong kani kala hab ke piang Jingbitar Blei kala de ke por ke jong 666 nang ta nga khwang anong fi ka ta ke de ke bakla ka nga khwang anong fi u Blei wat hakini gisngi yaki brio ki bala ban Pynkynriah ga Jingbitar ga jong Blei da ka bakinang bantay ga duan ka ba padiang hon khmat jong try bat ka duan ga ba padiang hon khmat jong Blei ka de ga ba ram dor mde ga ba tat dor u debet hang ne uthiet igni ga duan pipuli nang ne uthiet igni ga jaka ngamon banang agar khat ga ba arfusan kum tau debet ula ai ho onan nriu spa shekel ka ksiar da ga jing thau ya ga ta ga jaka ngam da tip bahakat no ga shong dor hanrei nganut banong ka shong dor da ki klur namar ka shekel ga de ga jing thau hagani ga por kimle da ga pisa hagani ga por kile da ga jing thau ga shekel ga de ga jing thau kumba thau mangi menta da ga tola hagani ga por ki thau da ga shekel
But kaniga shekel ngam don por ngan pen efi. Handrai ken mau kaniga shekel kabu an rius pa shekel. Bau thiet ini plot ibaret i jakaban ai jingknya. Pite uthiet adun rius pa shekel. Kaba syong dor daga pisa menta dagi klur. Ngakwang anong efi. Uyo pisa u orna naganis ni. Na ipin ya di jaka menta ibatangkat tu thiet ubru dagi klur. Hari ken mau debit kenya ke jaka. U debit usngot ho. Bahaba u ai ke jingknya khmat jau Blei. U deban ai de ke dor ke berem. But vi puli na ke Bible ke ktien ke jau Blei ke ongum ne. Kum tau debit ula ai u onan rius pa shekel ke sada ke jing tau. Ba u debit ula tay ke duan ang tau trai ula ai ke jing ai ngot hang. Ba ke jing ai ngot ba penya sok ba ula khat kerpat yo trai. Uru ula pai ktien de ke ding na beneng alo ke duan ke jing ai ngot hang. Ba u trai ula hukum itau angel uru ula tap. Yala ka white lam ha ke jing sop jongka. Kay ka mga mut ban kran hang niya na kabantay jong figa day. Bahabaw debit u ay ka jing kanya u ay da ka ba rem makmat jong Blei. But habaw ay da ka ba rem u Blei ban pediang ka jing kanya ka jong debit u penihir da ka ding na beneng. Ban peni ba u Blei u pediang kalong acceptable kadai ka ba pediang hu na kmat jong Blei. Kadai ka ba hiyar da ka ding. Nga duwai mata ka sngi ba ka jing duwai jong fi ay kandan ka ding ka ba hiyar ka yeng jong fi lada ka jing duwai jong fi ka peja ka klem hiyar ding na beneng kadai ka bam pediang huna khmat jong Blei pi kwa ba kandan ka ba Pynkynriah ay ka Jingbitar ka jong Blei duwai hadu ba ka ding jong Blei ka na hiyar ka yeng jong fi duwai hadu ba ka ding jong Blei ka na hiyar ka jing yaseng duwai jong fi ay baginum si duwai bakan hiyar bangin duwai ka ba peja ba bangin mi nang tu ka ba peja kata kampen sange ay ka Jingbitar jong Blei hari ay ka jing duwai jongi kandai ka ba Blei pen hiat ga ding na bleng tongin syakri u Blei kumta tongin Pynkynriah ga Jingbitar ga jong Blei da ka bangi wat ga khmat jong Blei ban ai ga donot jongi ga rem dor khmat jong Blei fitep ga donot ga rem khmat jong Blei kai ka ba Blei kwa ngani thu ipi u debet ukran chai ga ne wang ka jing knya ka ba pdiang ga khmat jong trai ka ga donot ka ba luet kata ka dega bo Blei kwa agini gisngi kwa ai eru em let's say ga yeng jong fi ga kendo jing em ta gisngi nga kwa ga nong ifim de Blei bo penjen jar fi walin mot uni Blei de bo penjen jar walin mot bo saitan u dan bor lot e ga yeng jong fi em hare Blei wat e ga dot not jong fi bala da finang man peniang ga duan jong ga jing ai ngut hang khmat jong Blei ka ba mot ga dot not jong ga jing duai ka ba pi walam lang e ga yeng ga sam ha ka ba pi lum lot e ga ba hiya ba sam pi ai ga jing knya ka ba ram khmat jong Blei finyo you Blei un Pynkynriah iga Jingbitar ga jong o naga yeng ga jong fi un Pynkynriah iga Jingbitar jong o naga ri naga jat ben ri u Blei un Pynkynriah iga Jingbitar naga niga pertai hawo shem iga bri ga betai ga duan ka ba dai sisa ga duan ka ba pediang on khmat jong trai fi pulin ga Bible nga shon rai fi gum ga nuksa khandiat chobangan penkut kanungot fikin mau ba dien bo Blei ula bitar ula the iga Jingbitar jong o ha ga pertai da ga bo la pen shlai yeng ga pertai da ga but baro ki jing tau ba im nadu umran umreng ki sim ki do but baro ki brio mdan shu ka min sim ga ba im baro ki yaplat but ki balaj im dai tang ki badana po ka yeng leng jong noa prangot ki dana ga yeng leng but ki tu ki mrat ki ba khoi ba ki bam khoi ki ba noa ula pendrong apo nga kwa fin kin mau ngi ki ten hadien ba noa ula poi shi ka sngi haga ba Blei u ai hukum u hadien bakala kut ke Jingbitar jong Blei baka kala ngat bat haba ke yingling noa kala hiara lor jong lum jong ke riki ararat bat pi pulina ke Bible da bu Blei ai hukum noa ban mi no naga yingling nga se snotenat bangan ong fi u noa marsen hiar naga yingling pite bule ayo u klemle pe kai Kremit pe ga pertai gum no ga jat hagan uru kom ga flood kalong krem lap mit igata hare no ula khat iki khon but marsin hiar u debet ula shim na ki mrat ki bakhoj na ki sim ki bakhoj ula te ga duan but ula ai kum ga jing ai ngo thang khmat jong Blei but ka Bible ko ong hadien bo no ula ai ga jing ai ngo ko ba ubi khmat jong Blei u Blei na penang ula iu ga jing iu ko ba ubi but u Blei hiar na penang wang ini ki tien hau noa wang noa kene ga jutang ga bangan te but me bada lei ru ngano per jat shu yo ya ga pertai namar ga jing knya ga jame ga ba ai but
ngan bu ia ke step ba dia met ia ke liur ba ke telang ka ayom bet ba ka ayom ot baru Blei nadu ke tu ke por bu yo simply ngabeneng ban te jutang baru Noah balai namaru Blei la Pynkynriah ia ke Jingbitar ke jong Blei namar ke jingknya ka bau Noah u ai ka ba ubi akamat jong Blei balai minta ke sini pim nang ia gane balai pim ai ngu yu Blei marsen herna ke jingtia men step balai pim ai ngu yu Blei marsen wan na ke jaka ka ba pitrai balai pim nang men tai ke duan hadin bu Blei pelat ifina ke jingpang na ke jingkro balai pim tai ke duan go balai Noah ban ai ngu yu Blei ke jing ai ngu ko ba khoi but ngan itu ifi kata ka de ke don kam ha ke Bible pim tip men bau eli jau yang ha ke jat beri semen ba ka P.R.DIEN eli jau ong da ke jingalam ko jo Blei ong tong ini kiolum Karmel ngini tai ke duan baru Blei penhiar na ke ding itu Blei ngini mani fi yu inda bau doa u eli jau tai ke duan u shim de ki ma u khat artali bara bau tai ke Bible ko ong Blei u hiar ke ni ke duan baru Noah hey map yang u Elijah u job ye kini ki nong itu lupa jong Blei bal balai namar u Elijah u tai ke duan fina puli ke Bible ke duan ke don ke khubor bat ke duan ke dei ke bawan ra ke jing kren na pedeng jong brio baru Blei bat ke bapenya suk ye ke Jingbitar ke jong Blei baru brio bat aingo yo Blei bau Jisu ula tai ke duan ke bekrau tam halor jong ke ding fna lo lum Calvary bat ke jing yap jong ola ke ding fna ke Jingbitar jong Blei barok la hiara lor jong o bat mentangi yo ke jing ai ke jong try nga khwangan ong fi men na gisngi la da pikwa ban yo i bau Blei Pynkynriah ke Jingbitar na ke yeng ke jong fi na ke jing em jong fi siman ngila bakla ngila pai ke jing em ke bamdai ngila sarong ngila snowman ngila snowla ngi kop ba ke rikisi ba jantia ke de ke dap na ke jing sok ngi kop se ke protei ba ko wei ba ke ri jing ke de ke tip brio tip Blei de ke khlemlong gumta barong ngi pai se ke jing sarong barong ngi pai se ke lan Blei la da pikwa ban Pynkynriah ke Jingbitar ke jong Blei ke dei setang bangin tai biang ini ke duan jong ke jing ai tilot ke duan jong ke jing kelak ke bomot shotrai bala da ke yeng jong fi ke le ya ke ne men tai ke ski fit yo i tai ke duan ke beram don bano trangan um le ran yo da ke ski fit ke beram ke dei ke bepim le ran kanu ko bepim sngo le ran bepin yang khmat ki khon khmat ke lok khmat ke yeng bepin jau man khmat jong trai la da na preng jong fi ke me bepim le ran ben ya khmat ulok khmat ki khon la da re pi ki khon samla bepim le ran ben jau man khmat ki me ki pa khmat ki parlok bepin it le de bepin ya khmat jong Blei namala de ki brio jong ay ki bela khat de ke keteng ke jong kin penret le de bikin pai no ne gelinti baman bat kin kelak apa mod ong trai kum ta tengan snow na benang mangan pen kia ai ri ge jongki la da pikwa ban pen sange la de Pynkynriah ai ge Jingbitar ke jong Blei tang ke duan ke dei tang maka ke lat yengi mangin pen sange Pynkynriah ai ge Jingbitar ke jong Blei na kwangan kren ma da ge si stang kendiat bat ke ta ke dei bala da ke yeng jong pi ke don na pedeng ke jaka ke pe em tang si fiu itang ke kenrom kan ram fiu itang ke jing e ke yeng jong fi kat ke bapile iko maka yap la but fiu im dan ding dan jing say so ke wei ke bo Blei kwa ke dei check ba yo ke don ke jing meng ke jing sarong yo piklem ke la ba mod piklem pai shu trai ngatwai ba menta ke sni kum bo Blei Ukraine u David baru David uang trai dei mangaba bakla baru dei ke tuan ke berem dor Blei kwa ke tanah ke jing em ke jong fi tengin le dang ini tuai bat nga gini ke por kat bangadang keren ni ke ketien ngas ngau tho aga men sim jonga ban ong i fi gini ke ketien bo Blei ke jing sarong la sha nga kwangan ong i fi gini ke por tongin penret diladi teng pim ngau tho bo pi ngau men bo pi sarong na kwangan ong i fi baro ka pa piyo aga jing em ka dei ke jing ke khu ke jong Blei to fin dan ke donot ke sngo mo to fin le khmat jong Blei ke por ke jing sngo ret Blei pi mong try map yang a Blei na me yo ibang sngo sarong mga la pim la de Blei bu sumare fi de Blei bu tip ke jing em jong fi u Jisu i je fi na ke sngi ula IT ula ko ngu ula penret ila de hadu ke jing yap halo ke ding fla bakum tau Blei ula kentiu e u ke kerteng ke bah jrong tam na khwangan ong fi ke ni ke por u jo Blei kwa inga be de fi mangin hiar si ke tem jong ke jing sngo ret kumbalau David benong dei manga bale bakla Blei fi mong try me te singan pai shame nan IT pin kia na ga met jong fi finyo i Blei un pin hiar ding men de sngi kat bangadang duai manganang ni finyo i kana ke
ding jong Blei ke bahir la da fikla ke bomot pi pai show try what it's no man what it's no sorong what it's no biang ke niam ke balang ke vidan what it's no biang ke tu ke jinglong jing em ke jong fi tongin ong try ngi admit ngi pdiang try bangi bakla bat bangi bakla ke jing em tongin le lang ngi tuai bat ngada kwa fin ai tu li lot ke dot not ke jong fi penret lot le de khmat jong Blei la da dan preng jong fi ang ni fi kwa shaban yo i ke yeng jong fi kan yo i ye ke buram jong Blei him dem lagi khasi wat agani ke por Blei him ra lagi kti Blei him ai ke dot not jong fi ai ki o mat ken jaw lagi khmat jong fi kat bangadang duai ke ding jong min sim jong Blei kan hiar bat nda ke hiar ke bor jong Blei ke yeng jong fi kata ke de ke signal bo Blei priam ye ke jing duai jong fi tungin ye duai da ke ni ke dot not hagani ke bor ku try ke ni ke por nge jang nang nge ra lagi kti a Blei be jong ang tip ko pa kadan ke Jingbitar ke ni ke sni ngayo i ke ke jing kan jong ke Jingbitar ke jame ken try ye ke riba ke jat ben riu ye ke yeng ke sama Blei namangi lendat na me namangi jingai na me namangi ya ala ke jong ke jingla ni snow biang ni snow la ken try ni snow sarang ni snow ku mangi biang himangi ndre try meta ke sni Blei da ke ni ke ktien ku try ngeduai ku ma me kranio debit ken try ba ku mo debit penret ela dia Blei ngayo i ku pa ba ke yeng jong u ka lai ba ke jingem jong ke jat beri Israel se jisen pat me pen tmai ka try meta ke sniru ke yeng jong ni ke brio a Blei ki ba penret ela di ki ba wan de ke jing kala ka ba mot ki ba myang ke jing snow biang ba ke jing snow sarong ki ba penret ela di ki ba pan map na me ken try ki ba yo i me ken jisu ba me wan jing ni ke pertai pan wat yang i ki ba brio ki ba bakla bat ki ba yo i ken try ba hadu kan ba me i bat ki ba pai sheme a Blei kat bangadang duai nang ni ken try ai ke ding jong men se me khoi kan yar lor ke yeng jong ki kan yar ke jing em jong ki kin yo mat ye ke ding ke jong men se me khoi namar ki penret ele dia khmat jame namar ba ki don ke donor ke balwet khmat jame ke balong ke kham rem dor ber ke nriu spa shekel ken try ke donor ke balwet ke kham rem dor ban ni ki masida ber ki ni ki jing nya baro ken try namar mentang ngim dan chu de ke tuan ngim dan chu ken try de ki mau ngim dan chu de ke masida ngim dan chu de ke siar ndre me wat ke donor jong i ken try bat me sham ni ki brio ke penret meta ke sngi ki ba wat ye me de ke donor baro bat ngada nget meta ke sngi ke Jingbitar jamekan ken ria try ai ke jing isnai jamekan le risa lor ke Jingbitar I can try menta ke sngi ken yo sham ben ban ye ke jing kemen ke jame I can wan ke jing kya ke yeng ke joki I can wan ke jing ye ke jing ye dai jing mot I can wan ke jing ke laba mot ke shisha I can try ken pai shime de ke donor baro but Jesus be it men yo buram la ke jing em ke joki try Jesus be it ngara duai ba menta ke sngi ke snam jamekan jaw ke yeng joki but menta ke sngi ken try men pen her ke bor ke jong men se me khoi but ngan yo i ke jing pelai ngan yo i ke jing pen thamai ngan yo i ke jing ke khu ke jame ngan yo i ha ke yeng jong ki ke jing kya but ye ke jing ye ke buram ke jame try ni ai lo chme ke buram ken try ni ai lo chme ke jing over ke jing ro na bangi duai ke ne baro ko pa ha ke kerteng ke crowd tam ke jong try jangi u Jesus Christ menta ba chiki bo bam ju ko ro amen but amen but amen Blei un kur khu i fie ke ni ke por ngala kren ni ke ktien ngala kren bat nget nadu menta ke sngi an Pynkynriah i ke Jingbitar ke jong Blei na ke yeng jong fi an Pynkynriah i ke Jingbitar ke jong Blei na ke jing em jong fi an Pynkynriah i ke Jingbitar ke jong Blei na ke rib ke jai ben riu habangi wat yo Blei de ke dono paro ko Blei shibon mo pi snap bat pi duai nget pi yo i ke jing kta no men sim jong Blei hadu menta ke dang don ke ding jong Blei ke bahir bat ngakwa fin continue wat habang pen sange i ke ni bat ngakwa ba pi ni ai snap i ke ni ke ktien Blei un kur khu i fi mena ke sngi bat shwai ke bangan pen kun kung mga juang berabor na kwa fin subscribe ya gani ke channel kanang magalong ke jing min toy fi mamalang ke por bangi pelai to ki voice message kan poi fi ba pinyo i ke notification malang ke por ke mobile jong fi Blei un kur khu i fi ku Blei shibon nganget ba prayo ma chibun ki chingkul kul ing ba ka khobor ka ba pastor P.R.DIENGDOH yo ban ai ka di kapor ba na pidon ka du ka chingdan kam ha ka ba pinyo ba pintip chibun ya ka ketien ka chong Blei ba la da pidon kam ki nu ching dwai ki ba kerpang ha ka ching em ka chong pi pila ban phone ni ki nambang ila ai ha bo ki screen ki chong pi te to Blei unda yo ban ker kui ka di kapor ba ro ka kerteng ka chong Jesus Christ Nazareth amen